bakhuid, to ngin duwai na ka bynta Aibok Brian Kharkongor, ba dei ka sngi ka mynta ka sngi. Ngi duwai ruh na ka bynta Augustine, ba don hapdeng ka jingpang kaba jur, hatia ha ICU, ba U Blei un kyrkhu. Number 340. 340. Ko hynmen ko para, to ngin sngewbha ïa U Trai na ka bynta kane ka step. Ngin nang wanrah ha U Jisu ïa baroh ki jingthmu ki jong ngi. Khamtam eh mynta ka sngi katba ka ri ka sdang ïa ka jingpynkhreh ban jied ïa u nongïalam na ka bynta baroh ki paid jong ka ri. Ngi aiti ïa kane ka jingjied sha ka mon jong U Blei, ba ka mon jong U Blei kan urlong lyngba kane ka jingjied. Ngi duwai ruh na ka bynta baroh 543 tylli ki constituency, ba U Jisu un pynkhuid ïa man la ki constituency da ka snam ba kordor ka jong u. Kumjuh ruh ïa ki candidate, baroh ki briew kiban rai kin ïa pyrkhat ban jied ïa ki nongïalam. Ngi duwai na ka bynta kiba pang kiba shitom. Ngi duwai na ka bynta ki briew ba don hapdeng ki jingeh ba bun jait. Ba ngi duwai ruh na ka bynta baroh ki khynnah ba dang ap bad pynkhreh na ka bynta ki result jong ki. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Ko hynmen ko para, to ngin sa ngeit shipor ban pan map na ka bynta ki lait ki lait jong ngi baroh. Ngi nang ïohsngew na ka jingpule na ki Kam jong ki Apostol, kumno U Jisu u la jied bad pynkyrpang ïa u Saul ban long u nongïalam, ban long u nongïalam. Bad U Jisu u wad ïa man la pa iwei pa iwei ban pynkylla kaba mut ïa ngi. Wat la dang ngi long kiba sniew katno katno, ka bor U Jisu ka dang ap ïa ngi, ka dang wad ïa ngi, tad haduh ba ngin kohnguh ïa u. Ha kane ka khyllipmat, to ngin aiti ïa baroh jait ki jingtlot, ki jingduna jong ngi. Ngi lah ban don bun jait ki jingeh. Ngi nang wanrah ïa kita baroh sha U Jisu. Khamtam eh ki bynta jong ka pop. Lehse dei namar ka jingïeit palat ïa ka pop, ngim shym la lah ban shahshkor ïa ka sur jong U Blei. Ai ba U Jisu u nang pynkhuid ïa ngi mynta na baroh ki jingsniew, khnang ba ngin kylla long na ka jinglong Saulus sha ka jinglong Paulus. Jisu ba ïeit, map ïa ngi, sait khuid ïa ngi naduh ki pop barit baria shaduh ki pop bakhraw. Nga phla ha U Blei Badum bor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh, da ka jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam, da ki jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaisah katei suki, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei badon bor baroh un isynei ïa ngi, bad un da la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Trai Kynrad ko Blei isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko ngin ïa duwai. Ngi duwai na ka bynta baroh kiba pang kiba shitom, khamtam ïa kito kiba thiah ha ki hospital, kiba thiah ha ki ICU, ba ka bor Jisu nang wan hiar halor jong ki. Ngi duwai ruh na ka bynta baroh ki briew kiban tur sha ki polling booth naduh mynta ka sngi, ba baroh ki nang ïalam, ki nang ïoh ïa ka mynsiem jong U Blei, ka jingstad jong U Blei, ban jied ïa ki nongïalam jong ngi katkum ka jingpyrsad jong u. Ngi nang duwai na ka bynta baroh ki nongpop ba kin kylla kaba mut. Ngi nang aiti ïa ka ri jong ngi baroh kawei sha ka bor jong ka snam ba kordor ka jong U Khrist. To ai ngi kyrpad ko Blei ba don bor baroh, ba ma ngi kiba la tip ïa ka jingaiei jong ka jingmihpat jong U Trai, ngi hi, ngi ruh ngin lah ban khih sha ka jingim bathymmai lyngba ka jingïeit jong U Mynsiem Bakhuid. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist U Khun jong me, uba im bad synshar ryngkat bad me ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, U Blei junom la junom. Amen. Ka jingpule na Ki Kam jong ki Apostol, ka lynnong kaba 9, ka dkhot 1 haduh 20. Ha kito ki sngi, u Saulus, uba dang maham khit shi khit da ki jingbyrngem bad ka jingpynïap ïa ki synran jong U Trai, u la leit sha u Lyngdoh Rangbah, bad u la pan na u ïa ki shithi ai bor ban rah sha ki synagog kiba ha Damaskus, ba lada u lap ïa kino kino kiba dei ki jong ka lynti shynrang ne kynthei, un ring ïa ki sha Jerusalem da kaba teh bad khum. Te katba u dang leit u la jan poi ha Damaskus, bad kynsan kynsan ka jingshai na bneng ka la thaba sawdong jong u. Te u la kyllon ha madan, bad u la ïohsngew ïa ka sur kaba ong ha u, Saulus, Saulus, balei phi pynshitom beiñ ïa nga? U la kylli, Me dei uei, ko Trai? Bad u la ong, Nga long U Jisu, ïa uba phi pynshitom beiñ. Hynrei ïeng joit bad khie leit sha ka nongbah, bad hangta yn sa ïathuh ïa phi ïa kaei kaba phi dei ban leh. Ki rangbah kiba ïaleit ryngkat bad u ki la ïaïeng khlem lait kren. Ki la ïohsngew ïa ka sur hynrei kim shym ïohi ïano ïano. U Saulus u la khie na khyndew, bad haba u la khlieh ïa la ki khmat, um lah ban ïohi ei ei. Kumta ki la shu bteng ïa u, bad ki la ïalam ïa u sha Damaskus. Bad na ka bynta lai sngi um shym lah ban ïohi, bad um shym lah ban bam ei ei. La don uwei u synran ha Damaskus uba kyrteng u Ananias. U Trai u la ong ha u ha ka jingïohi paw, Ko Ananias! Bad u la thiah, Nga don hangne, ko Trai. Te u Trai u la ong ha u, To ïeng bad to leit sha ka surok ïa kaba la khot kaba beit, bad to kylli ha ïing u Judas ïa uwei u briew uba na Tarsus, uba kyrteng u Saulus. Naba ha khmih u dang duwai, bad u la ïohi paw ïa uwei u briew uba kyrteng u Ananias, bad u la wan rung, bad ba u buh ïa la ki kti halor jong u, khnang ba un dup imat biang. Hynrei u Ananias u la jubab, Ko Trai, nga la ïohsngew na kiba bun shaphang une u briew, haduh katno ka kam sniew u la leh ïa ki riewkhuid jong me kiba ha Jerusalem, bad mynta u ïoh ka bor na ki lyngdoh rangbah ban kem ïa kito baroh kiba khot kyrpad ïa ka kyrteng jong me. Hynrei u Trai u la ong ha u, Khie leit, namar u long u atiar ba la jied jong nga ban pynbna ïa ka kyrteng jong nga ha ki Jentil bad ki syiem bad ha ki paid Israel. Naba nga hi ngan sa pyni ha u haduh katno u dei ban shah shitom na ka bynta ka kyrteng jong nga. Kumta u Ananias u la leit bad u la rung hapoh ïing. Bad haba u la buh ïa la ki kti halor jong u, u la ong, Ko Saulus, ko para, u Trai Jisu Khrist u la paw ha phi ha lynti katba phi dang wan shane. U la phah ïa nga ba phin dup imat biang, bad phin dup dap da u Mynsiem Bakhuid. Mar kumta, kiba kum ki sarew ki la hap na ki khmat jong u, bad u la lah ban imat biang. Te u la ïeng bad u la shah pynbaptis, nangta u la bam bad u la khlaiñ biang. U la sah bun bun sngi bad ki synran ha Damaskus, bad shisyndon u la sdang ban ïalap ïa U Jisu ha ki synagog, u ong, u long U Khun jong U Blei. Ka ktien jong U Trai. Nambar 812. 812. Phi. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Ïoannis. Ki Jiw ki la ïatainia para ma ki, ki ong, kumno une u briew u lah ban ai ha ngi ïa ka doh jong u ba ngin bam? Kumta u Jisu u la ong ha ki, shisha shisha nga ong ha phi, lymda phi bam ïa ka doh jong u Khun u briew, bad phi dih ïa ka snam jong u, phin ym don jingim ha lade. Jar uba bam ïa ka doh jong nga, bad uba dih ïa ka snam jong nga, u don ïa ka jingim bymjukut. Bad ngan sa pynmihpat ïa u ha ka sngi khatduh. Naba ka doh jong nga ka long shisha ka jingbam, bad ka snam jong nga ka long shisha ka jingdih. Jar uba bam ïa ka doh jong nga bad uba dih ïa ka snam jong nga, u im ha nga, nga pat ha u. Kumba u Kpa uba im u la phah ïa nga, bad nga nga im da u Kpa, kumta uta uba bam ïa nga un im da nga. Une keiñ u long u kpu ba la wan hiar na bneng. Um dei kum uto u kpu uba ki kpa tymmen ki la bam bad ki la ïap. Hynrei uno uno uba bam ïa une u kpu un im junom. U la kren ïa kine kiei kiei haba u hikai ha ka synagog ha Kapernaum. Ka Gospel jong U Trai. Jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Ngi nang ïai puson ïa ka jingkordor jong ka jingim bad U Khrist. Ka jingmihpat jong U Khrist ka long ka jingkhot, ka jingwer ïa ngi iwei pa iwei ban im pura bad u, ba ngin dup im bad ka jingim jong U Khrist. Kumba U Jisu u ong, nga la wan ban ai jingim, ka jingim kaba pura. Ha ka Gospel mynta ka sngi ngi ïohsngew ba U Jisu u kren shaphang ka jingai ïa ka met, ïa ka doh jong u, ïa ka snam jong u, ba ngin dup ïoh ïa ka jingim kaba pura, ba ngin ym sahkut ha ka pyrthei. Halor kane ka jinghikai jong U Jisu, halor ka jingtyrwa jong ka doh bad ka snam jong u, ka la mih ïa ka jingïatainia hapdeng ki Jiw. Ki la kylli kumno une u briew u lah ban ai ïa ka doh jong u, bad kumno u lah ban ai ïa ka snam jong u. Katba u dang u briew, ngim ju mlien ban bam ïa ka doh briew, bad kim pat mlien ruh ban bam ïa ka doh U Blei. Namar ba kim pat mlien ban bam ïa ka doh U Blei, kim pat lah ban shemphang kaei kaba U Jisu u ong. Ko hynmen ko para, kane ka long ka jingïatainia halor cannibalism sha ka Eucharistia. Cannibalism baroh ngi tip. Namar shuwa ban wanrah ïa ka jingshai ha ka pyrthei, ki la don ki briew ba bam para briew. Bad ngi khot ïa kum kita ki briew bym pat ïoh pura ïa ka jingshai, ki long ki briew ba im ha kata ka jinglong, bad ngi khot cannibalism. Ki briew kiba bam ïa ki doh. Lehse ngi ïohsngew don kylleng kylleng, lehse ha ki ri ba la roi mynta ruh, don kiba pyrshang ban bam ïa ki doh jong ki khyllung ba la ïap. Don ki kum kine ki jait ha ki jaka. Ngi ïohsngew teng teng ha ki internet kum kita ki jait briew, cannibalism, kiba bam ïa ka doh jong para briew. Mynta ki Jiw ki la don ka jingtip haduh cannibalism. Bad ka cannibalism, bad ka jingtip jong ki shaphang ka jingbam ka doh briew, ka la pynlong ïa ki ban kylli ïa kane ka jingkylli. Une u briew ba ïeng ha khmat jong ngi u long u briew, kumno pat u tyrwa ïa ka doh jong u? Lada ngi pyrshang ban bam ruh, ngi lah ban bam tang shisien, hadien pat une u briew um don shuh. Kane ka dei ka jingsngewthuh ka la rung ha ka jingmut jong ki. Bad na kata ka jingsngewthuh kim shym lah ban laitluid, namar ki long kiba kim ha ka jingpyrkhat. Na ka jinglong u briew, na ka jingsngewthuh u briew, ngi donkam ban pynkynjang ïalade sha ka jinglong U Blei. Hangta ngin sngewthuh U Blei uba ai ïa ka doh ïa ngi, U Blei uba pynwandur ïa ka doh na ka bynta jong ngi, u don lut ka sap, u don lut ka bor ban pynbiang ïa ka doh na ka bynta jong ngi. Bad ym dei kumba pynbiang ïa ka doh kumba ngi thied na ka dukan, hynrei kane ka long ka jingtyrwa ïa ka doh kabym ju kut, kabym ju put. Na kata ka daw nga la ong, Jisu u hikai ïa ngi na ka jinglong cannibalism sha ka jinglong Eucharistia. Eucharist ka long ka jingai ïa ka doh bad ka snam bym ju kut jong U Jisu ïa ngi. Eucharist ka long ruh ha kajuh ka por ka jingai jingim ïa ngi. Kaba mut ngi lah ban ong ruh cannibalism sha ka transubstantiation. Cannibalism sha ka transubstantiation. Kaba mut ïa ka met jong U Khrist, ka snam jong U Khrist ka long ka jingjia ba shisha na ka bynta jong ngi, ym dei kumba pyrkhat ma ngi, ym dei kumba sngewthuh ma ngi, hynrei ïa ka jingkylla ba shisha jong ka met bad ka snam jong U Khrist ha man la ki duwan ka dupat jong ka ïing mane jong ki balang Katholik ha kaba ngi pynlong ïa ka Eucharist bakhuid. Kane ka long ka jingmut na ka cannibalism sha ka transubstantiation, ka long ka Eucharist bakhuid. Bad dei ïa kane ngi dei ban sngewthuh, ngi dei ban im, ngi dei ban im pura ha kaba pdiang ïa U Jisu. Lada ngi lah ban ïaid na kane ka jingsngewthuh na ka cannibalism sha ka transubstantiation, ngin sdang ban ong U Jisu u lah ban ai bam, u lah ban ai ïa ka doh jong u, hynrei khlem pynkut, khlem put kane ka doh. Ym dei kumba la put ïa u manna kaba la hap na bneng, hynrei ïa ka doh kaba wan hiar na bneng ka long ka jinglong U Blei ba pura. Kaba mut haba ngi pdiang ïa U Jisu ha ka Eucharist bakhuid, ngi pdiang ïa ka doh jong U Kpa, ngi pdiang ïa ka doh jong U Mynsiem Bakhuid, ngi pdiang ïa ka doh jong U Khrist, kaba mut ngi pdiang ïa ka Trinity bakhuid. Ka Eucharist bakhuid kaba mut ka long ka jingai ïa ka bor, jingai ïa ka jingim, jingai ïa ka jinglong kaba pura jong ka Trinity bakhuid. Namar ha man la ki jingrakhe Eucharist ngi ïakynduh ïa ka Trinity. Namar lyngba ka jingmynjur bad ka jingpah jong U Kpa ïa U Mynsiem Bakhuid halor ka duwan ka dupat, lyngba ka jingïatreilang jong U Mynsiem Bakhuid bad U Kpa, ngi ïoh pdiang ïa U Jisu ha ka duwan ka dupat, ha ka dur jong u kpu, bad kane ka long ka Eucharist. Na kata ka daw ki Jiw khlem pat sngewthuh ïa kane ka jingmaïa bad ki la ong, une u briew u kren kulmar. Lehse u la khlem bieit, lehse um pat don ka jingshemphang mynta ne jingsngewthuh mynta bad u kren sang mynta. Kane ka long ka jingsngewthuh ka la wan poi sha ka jingim jong ki Jiw bad namar ba ki la sahkut ha ka cannibalism, ki la duh noh U Jisu ha ka jingim jong ki. Dei na kata ka daw ko hynmen ko para, haba ngi wan sha ka man la ki Eucharist bakhuid, ngi donkam ban pynim ïa kane ka jingsngewthuh. Bad ban sngewthuh ïa kane ngi donkam ïa ka jingpynsleh jong U Mynsiem Bakhuid. Dei na kata ka daw haba ki Khristan ki la sdang ban roi ha ki spah snem ba nyngkong ha ka por jong u Saulus, u Saulus um pat lah ban sngewthuh ïa kane. U briew ba la ïap kumno u im pat, bad kumno ha ka kyrteng jong U Jisu ki briew ki la sdang ban pynphriang ïa ka khubor babha. Bad u la sngewthuh haduh katta katta ha ka dohnud ka mynsiem jong u, bad u la pyrkhat bad u la rai ba u dei ban pynsangeh noh ïa kum kine ki jinghikai bakla kaba lah ban ïalam bakla ïa ki Jiw baroh kawei. Na kata ka daw u Paulus bakhuid, ba long Saulus shuwa ka jingkot, u la sdang ban leh beiñ ïa ki Khristan. Namar ba um pat lah ban shemphang ïa kane ka jinglong, ba namar u long u briew ba sahkut ha ka cannibalism. Ym dei namar ba u bam ïa ka doh jong ki briew, hynrei u la long u briew ba stad, u la sngewthuh ha kane ka dur, haba ki briew ki la ong, ne ki apostol ki la ïalam, ngi ïalap ïa U Jisu ba la mihpat na kiba ïap, kim pat don jingtip. Kane ka pynlong ïa u Saulus bakhuid ban long nongshah leh beiñ ïa ki Khristan. Hynrei haba U Jisu hi u la paw ha khmat jong u, Eucharistia, ïa ka met, U Jisu ba la mihpat na kiba ïap, u la paw ha u, u la kren bad u, bad u la kylli ïa u, balei ba leh beiñ ïa nga, u la sngewthuh pleng. Ym dei shuh haduh kata ka por u la ngeit, ka long bakla, mynta u la ïakynduh ïa u person jong U Jisu markhmat. Kata ka jingïakynduh ïa U Jisu markhmat ka la pynkylla ïa ka jingim jong u. Ha ka jingim jong ngi ruh, ban laitluid na kino kino ki jingartatien, ki jingtieng, ki jingkhuslai kaba ktah ïa ka jingim jong ngi, ngi donkam ban ïakynduh ïa U Jisu markhmat. Mynta na ka bynta jong ngi ban ïakynduh U Jisu markhmat, ngi don tang kawei ka lynti, kata ka lynti ka long ka Eucharist bakhuid, ïa ka doh bad ka snam jong U Blei ba shisha kaba ngi dei ban bam. Kane ka long Eucharist, kane ka long transubstantiation, ka jingkylla ba shisha man ka por ha ka duwan ka dupat, haba u lyngdoh jong ka Balang Katholik uba kynñiah ïa ka Mass. Nga la ong lyngdoh jong ka Balang Katholik namar kiwei pat kiwei kiba la ong kane ka dei ka jingpynkylla kam ju urlong. Namar U Jisu u la ai bor ïa ki apostol ïa kane, bad u la pynkubor ïa ki apostol ba hiar pateng lyngba ka balang sha ki lyngdoh lyngba ka jingbuh kti jong ki bishop. Na kata ka daw ngi dei ban sngewthuh shai kdar, kaei kaba ngi pdiang ka long shisha ka doh U Blei, doh U Blei, doh U Mynsiem Bakhuid, doh jong U Jisu man ka khyllipmat. Te ngi donkam ban sngewthuh, lada ngi pdiang ïa ka doh U Blei, lada ngi dih ïa ka snam U Blei, ngin sa im bymjukut, namar U Blei um ïap, U Blei um don jingkut. U Blei u long Alpha bad Omega. U Jisu u long U Blei. U Mynsiem Bakhuid u long U Blei, namar ki long Alpha bad Omega. Lada ngi pdiang, lada ngi kjit ïa ka snam jong U Blei, lada ngi bam ïa ka doh jong U Blei, ngi ruh ngi ïoh kajuh ka jinglong. Na kata ka daw U Jisu u ong, lada phi bam ïa ka doh jong nga bad dih ïa ka snam jong nga, phin ym ïap, namar pynban ïalam ïa phi sha ka jingim bymjukut, sha ka jinglong U Blei. Ngin sa ïoh pdiang pura ïa ka jinglong U Blei. To ngin duwai ha kane ka Eucharist bakhuid ba ngin dup ïoh ïa kane ka jingsngewthuh, ba ngin nang im bad U Jisu, ngin nang ïeit ïa U Jisu, bad ngin long kum U Blei ha ka jingim jong ngi, ha ki kam ki jam jong ngi, ha ki kren ki khana jong ngi, ba ngin ym long kiba lehbeiñ ïa ki Khristan, hynrei ngin long kiba kyrshan ïa baroh ki Khristan, namar baroh ma ngi ngi don hapoh jong ngi ïa ka jinglong U Blei, namar ngi bam ïa ka doh jong U Blei, ngi bam ïa ka snam jong U Blei, dih ïa ka snam jong U Blei, bad ngi kylla long pura sha ka jinglong U Blei. Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ïa ngi, pynshlei ïa ngi, pynkyntang ïa ngi, ba ngin dup lah ban long U Blei bashisha, bad U Khun bashisha, U Mynsiem bashisha, uba shong uba sah hapoh jong ngi man ka khyllipmat, lyngba ka Eucharist bakhuid, lyngba ka snam bad ka doh jong me. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Ko hynmen ko para, to ngin phla ïa ka jingngeit ka jong ngi. Nga ngeit ha U Blei U Kpa uba don bor baroh, u Nongthaw uba bneng bad ka jaitbynriew, bad ha U Jisu Khrist U Khun marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, ïa uba la shah lehbeiñ hapoh Pontius Pilatus, la sahnarphna bad la ïap u, ïa uba la tep ïa u, la hiar sha ki baïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na ki baïap, la kiew sha bneng, u shong sha ka bor U Blei U Kpa uba don bor baroh. Nangta un wan ban synshar ïa ki ba im bad ki baïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, ha ka jingim bymjukut. Amen. 379. 379. To ïa duwai ko hynmen ko para, ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang khun ha U Blei U Kpa ba don bor baroh. To Trai, pdiang jingkñia na ki kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh ka burom bad ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ka balang bakhuid jong u baroh kawei. To sngewsynei ban pynkhuid ïa kine ki jingai ko Trai ngi kyrpad, bad da kaba me pdiang ïa ka jingtyrwa jong ka jingkñia ba kynja mynsiem, to pynjanai ïa ngi ban long ka jingtyrwa bymjukut ha me, da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U U Trai un don ryngkat bad phi. To kyntiew ïa la ki dohnud. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha ki por baroh ban ïaroh ïa me ko Kynrad, hynrei khamtam ha kane ka por ban ïaroh pyndon burom shuh shuh ïa me, naba ïa U Khrist U Khun langbrot Paska jong ngi la kñia. Um ju pep ban tyrwa ïa lade na ka bynta jong ngi, bad u ïada ïa ngi da kaba ïai ïasaid na ka bynta jong ngi ha khmat jong me. U long u jingkñia u bym ïap shuh, u Khun langbrot uba la shah pynïap shisien, uba im junom. Namar kata, haba la dap miat da ka jingkmen Paska, ka pyrthei baroh kawei ka rsa da ka jingïaroh ïa me, ki bor bneng ruh bad ki kynhun angel ki rwai lang ïa ka jingrwai jong ka burom jong me, bad ki ïa pynbna khlem sangeh. Ko hynmen ko para, kane ka long ka por kaba kyntang tam, kaba kyrkhu tam. Ha kane ka khyllipmat ka Trinity bakhuid ka ïatreilang ban pynïoh ha ngi, pynmynta ha ngi ïa ka doh bad ka snam jong U Khrist. Ngi dang ïeng sakhi bad ngi dang pdiang ïa ka bor jong ka transubstantiation mynta, ka jingkylla ba shisha jong ka doh bad ka snam jong U Khrist. To ngin nang duwai naduh ka dohnud ba ngin dup dap da kane ka bor, bad ngin bam ïa ka doh jong U Blei, bad ngin dih ïa ka snam jong U Blei ha kane ka khyllipmat. Ba ngin nang aiti ruh ïa baroh ka jingartatien jong ngi, ka jingtieng jong ngi, ka jingtlot jingngeit jong ngi, ba U Jisu un pynkhlaiñ ïa ngi ban long shisha ki khun jong ka Eukharist. Da shisha me long uba khuid ko Trai, ka tymmei jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa U Mynsiem jong me kum ka umjer halor jong ki, ba kin kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom, u la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom ynda la leh bam, u la shim ïa ka khuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to die na kane phi baroh, namar kane ka long ka khuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, na ka bynta ka jingmap ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ko snam ba kordor jong U Khrist, to pynkhuid ïa ngi, to pynkhuid ïa ki mynsiem hadien pynkhuid. Pynkoit pynkhiah ïa kiba pang kiba shitom. ïada ïa ngi na u bymman. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Kata sien ba ngi bam ïa une u khun, ba ngi die ïa kane ka kurim. Ngi pynbna ka jingïap jong me ko Trai, tad haduh men wan. Namar kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka kuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidem, namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me, ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist, ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me, kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit, ryngkat bad u Francis u Kpa bakhuid jong ngi, Wilbert Marwein Bishop jong ngi, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para, shynrang bad kynthei, kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me, to pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid ka kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, u Francis de Sales bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndonburom ïa me da u Khun jong me u Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalam kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, to ngin duwai na ka bynta ka jingthmu jong ngi baroh. Ngin nang aiti ruh ïa ka ri India kham kyrpang. Ngi duwai ai ba ka mon jong U Blei kan urlong, ym ïa ka mon jong ngi, hynrei ka mon jong U Blei na ka bynta ka ri jong ngi. Khamtam eh halor kane ka jingjied ïa ki nongmihkhmat na 543 tylli ki constituency. Bad kumjuh ruh na ka bynta ka constituency jong ngi, ba ngin dup ïoh ïa ki nongïalam kiba biang ban kyrshan ïa ngi ha ka jylla jong ngi, kumjuh ruh ban kren na ka bynta jong ngi ha ka ri baroh kawei, na ka bynta ban pynsaba ïa ka sur jong ka jingangnud jong ngi. Ngi duwai ruh na ka bynta kiba pang kiba shitom, ngi duwai na ka bynta kiba la sakma, ngi duwai na ka bynta ki khynnah kiba ap ïa ki result bapher bapher, ba kin ïoh ka jingai ka jingkyrkhu. Ko Pa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew jong me ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba man ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba bseiñ ïa ngi, bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ki jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me, to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi. Khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me, ngin lait barabor na ka pop bad ngin ïoh jingïalang na ki jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong U Nongpynim jong ngi, U Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor, ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingngeit jong ka balang jong me, bad ha ka jingsbun jong me, to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me. Ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Dap da ka jingïeit U Khrist, to ngin ïainguh markylliang. Ko ko mi, u khun langbrot jong U Blei. Ka met ba shisha jong U Khrist, ka snam ba shisha jong U Khrist, kaba kylla long shisha ka jinglong U Blei na ka bynta jong ngi. U ban map ïa ki pop jong ngi, u ban kit ïa ki jingkhrew jong ngi. So kito kiba la khot sha ka jingkhawai jong u khun langbrot. dohkhuid, ïaroh ïa me, ngi mane ïa me, ngi sngewnguh ïa me na ka bynta ka jingïeit jong me ha kane ka Ïukharist bakhuid. Bad me la ïalam ïa ngi sha ka Ïukharistia, sha ka met bad ka snam jong u Khun jong me. Bad me la pynkhreh ïa ka dohnud ka mynsiem jong ngi lyngba kane ka communion bakhuid, lyngba kane ka communion mynsiem. Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ïa ngi. Pynlong ïa ngi ki khun jong me. Pynlong ïa ngi kiba ïasyriem bad me ha baroh ka akor jong ngi. Jisu ba ïeit, pynkyntang ïa ngi da ka bor jong ka bneng. Pynkyntang ïa ka met ka phad jong ngi. Pynkyntang ïa ka mynsiem jong ngi. Pynkyntang ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ngi. Pynkoit pynkhiah ïa kiba pang, kiba shitom, kiba thiah ha ïing bad kiba thiah ha ki hospital. Bad khamtam ïa baroh ki khun kiba shim bynta ha kane ka Ïukharist bakhuid, lyngba kane ka online channel, lyngba kane ka jingduwai jong ngi. Ai ba kin nang ïoh bor thymmai halor jong ngi. Pynthymmai ïa ngi ko Jisu. Pynlong ba stad ïa ngi ko Jisu. Laitluid ïa ngi ko Jisu. Ai bor ïa ngi ko Jisu. Shim pura ka jingtlot, ka jingduna jong ngi, ka jingsngewsih jong ngi, ka jingartatien jong ngi. Ba ngin dup long shisha ki khun kiba khuid, kiba kynsha ïa ka jong me. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, haleluia, haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, haleluia, haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. To ngin ïa duwai. Ngi la ïoh pdiang ïa ki jingai jong ka jingmaïa ba kyntang bad ngi kyrpad rit ko Trai, ba kita ïa kiba u Khun jong me u la hukum ïa ngi ban leh ban kynmaw ïa u, kin ïarap ïa ngi ban roi ha ka jingïeit da u Khrist u Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi, u Kpa bad u Khun bad u Mynsiem Bakhuid. Amen. Ïa leit suk ban pynbna ïa ka khubor babha jong u Trai da ka jingim ka jong phi. Haleluia, haleluia. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Haleluia, haleluia. 102. Ka burom ha u Kpa, u Khun, u Mynsiem Bakhuid. Ïaroh ïa u Trai Jisu Khrist.